Ti dapat ke dekat ke war huwai pada lai thu khni ni kuning kong Ruben tu di kuning kong nakalia. Ti Ruben ulai asngau bat ula pelat no ya na kti jongki ula ong ru artat wat ai bangin penyap ya tiang tei kalongka jinge puson ne dapoi hini I kemba uni Joseph ula poi tang ba uni hunmen uyada uyada ne de si ula poi la syak kan rupuk ani ula jan poi de shwa bagi bangkret ko drup yu men uyasa kala ba to ngin sim la tu fiong tan ke ba aren khambi biang lo uni hakat ni ka jingya selalang jong kiniki boro ispara uni ko hunmen ningkong wong ginum ya penyap yu yasa yasa hak session mesti khman udon me yasa ya no pa jong no hanir men yasa tong kwa hi ban pelai lo jong para ti wai jing mut padang ni dekat ke war mo ulong Ruben ulong pat haki wat the ya kasnam tu penhiar di syak ni kathli kaba haklau henry wat bu ya kakti ya kani ulong ba unyo pelaj ya na ki kti jongki banya lampat yu shila ukpa to hadu iti bentai I baong wat bu I kakti hadu untu I kadang long kawai ka khana kan ba Ruben ukentu lagi jongkin men ne ai lagi jongki parang do yasa lagi parang penyap ti kwa iki bakikin pen Islam penyam tendri ke jing ong ba jong pada ni tu penhiar u syakan ke thli ka ba khlau mo di ka pelang ka ba hado no jong men tehni ka thli tingin hapar khat ngiri ko kumno na maringi ki kasi dong ni thli kamon kandai ke ka pung badan no atau kandai ke pung ke miti ka caka badan na kandai be ka thli ke bangi ti ban pelang na tingam tip hangi menta sani kum hakani ka pateng menta ngitip tang ki pung ki bati bantong hendai ki bati pada nak benta ban pelang imal kham nyar menta lang nak kham asko ten reha kita ki replace tan jatai kari ke ba ki hab ban shu ap ya ka slap namar ki poli giduna ti ki judon kitu ki jaka ki bakham sha jakat hem baki beriu kisna karpang ki ban pelang ya ka slap ti ya gitu ki penkam da kantin sistern iki yang tu mut kum slap or khaj kawan rekan ba khati ti to ku ti penkam ti kan mau ya ka jing don jok tu khati ka jing ban jok khati wat ujeri ma ya sha brat kum kata ti de ha kum kitu ki jaj pung ka ba Ruben ong le berat ya uni Joseph ti lau thu bau Joseph un yap la ni un em khatun tu pada la bu iti dak belong keriang tu ne bong ya kan ni ulong itu ilong kum ikin ja jingken tho jong u bai thu ya kan ni khana bai thu ni khana ti bu wan ra ni khana la kan dei khana ka basya hendu yarap ingi pada kinang puli hang ni kan wan ong bai ya kan ni ule nomor utmu wan pelajim bat banyalam no islau jong kapa ti hadu ong tu ni ke bakasai nomor bangi ke puli ni yo mi simentalang ha kan ni ke jing thu jong te mentang ni phai pade katu ke bobot mo katu ka khot ke war khulai kala jiaru habau Joseph ulawan poi silaki henmen ba kila launo ia ka sopti jong nau Joseph ia kata sopti bathok bron ken ia ka bau la phong ka khot ke war phusau bat kila ya shim ya bat kila penhiari sya ka thli Henry kata kathli kala rangat no bat dan haka Syai kam don nek slong baki ke baki tmu ki pendam bat ke bu henmen ju ki ban brat thli ki le kata bat ka ba ya thu ni kalong ba ki brat cha kata kathli ro kathli kam dei ke ba pen men saw ya Joseph nomor dan kala rangat te hadu tu te kaba ki action kaba ki le kaba ki da pen lao no ya sopti tho ron jo pat grad yu ta kai long la ka jing slide link khoj ko long be ka tu ka de ka identity jong sopti tho ron jong Joseph nomor ka tu kan de ka benta ka dak ru la da ki hap ni ra khobor slai
lada kila kentat syarut kum si para kila ujong step bakim syai unon pai pan ka bakin sakhi bakin jelar ka ditang kasopti dan nak kai pada ta ka jinglong kerpang ka jong ujo step ri kasopti hang ni tamar ka jing im kila muslim nei to hadu ung tu samo tada poi tu ka thup ko bot pada hantu ka ong hadu khar barusan bat kila yong hakendo ban bam jing bam bat kila khamit yala ki khman bat kila khami no dia khami shiken hun ki kinja Ismail ki yawan na Gilead bat ki ut jong ki bakit di kinja masla bat ko phniang ba ubi ba koror bat ya kamir bat kila letkit ya ki shathi sha kari Egypt tadi untuk semua kila pendep ya kebenta ke ba kila temu kila ujong para ujong kim dai hadin itu kawan tu kajing bam ski itu tu ban bam jing bam shim kajing bam ski mo kami pon nei khat penyap yu tai tama ada prestis dia kamu kan jimot ke apa leh tu ba ma ai sham pulun ai ba arab tiang ni pedelong ka ngi kumbakan ni ke dotan ke dei ke jaka ka badan duk kalentia jong kinong khai di hipai ni kajing tu anang ni kan hani lapanon kam ni shi kan hun ki kinja Ismail ki bawan na Gilead atau kini kinong wei kata kalong kajing kini ni hang ni ngi phai biang sya kita kil nong ki shikmat kitab Genesis Abraham hadin bakasara ka ai ka Hagar nak bakmi inti ba khun bumi nak kajing syong kha padang jong Abram bat ka Hagar unde khun jong ka Sarai tendai kam shim long kumta kha ta kha Ismail tedin ketu pada kadon kajing be no ai Hagar bade khun jong ka Ismail tu boleh khuru Ismail timentah ngi ngi ba uta ubala I kemolak tempat ni nak yeng ke jong Abraham ndai kitai kiwan ha kajing khai ke jong ki se Egypt kiri kinong khai mo kiri berus pa kiri barai tegi untuk Ismail bumi nak serkai yang Abraham bat ka po hanga bot ko mo blei wa mai ki ko kui men kui ba tan ni sipai ka bot hang ni apa ba kiroi họ chỉ rồi em mình cái chừng roi là được cột khu tu blei là được biệt thu rồi ba rồi mà nó khai cái một họ chỉ họ kan jong ta wa spa ba ta ko diam ta cái nông kita ki Ismail kim de ki nông wei ki nakaju ka thmei na Abraham u Joseph ru hinar pateng na Abraham ti kita ki wan te mentah hang ni halung kila kitib ne em kita ki para ki jong ki nan para jong ki tamaki wi thu hi ki de ki nong khai ki Ismail te ha ba ki lech ni ko mangi lai kren ha tu ka ti ki session ba ki Egypt lu ka de ka ri jong ki jingker khu te ha ba ka don ka kam khai pateng te ta kom poi jata em ka de ni wa ni kren smart ka Egypt de ka ri jingker khu ko padang ni ka de bo wan mo ni wan phet de ki jo Abraham yo yo kan ngamu dun ne ba kini kidang kini ki Ismail kira kini ki kita ki bang khai ki bawa ki ubi bawa dor tata masalah segi mo kan kini ki sejem ubi je biru biru kala antia mungkin kai je bawa kali wa kababiang kan ya tin rei long kajing pen ithu ngani ple kini ki Ismail hato hakani kajing ya inti ngani kilong kum sipara ne kilong kum kinong khai pleng kinong thit kinong de long kajing wan ra ngani kana ni tengi ni pek nak kata kaliang kanam kanyarap ini mo lapin itu ikini ki kinja Ismail makilet hakal ti jong kajing hai si Egypt ni beling im khai no kamut ba elau jong para nya dia marau no ni khai te long hang ni na kajing itu hang ni ngi song thu wa pleng kini ki khun ki jong ujakom kim